Ko jingjynjar shano ngan phet, shano ngan her. Ko jingjynjar shano ngan phet, shano ngan her. Ki jingjynjar shano ngan her, shano ngan phet. Bok, bili abong kumne. Jynjar, jynjar, bili abong. Ni me suam na. Ish, thait phai. Nong shi kata, jynjar, jynjar, te me suam. Ïa thuh ïa kata, ïa phai, chil chna, chil chna, patik patak, la la, shu shu. Shu ong, ba jynjar, la biang ïa. Tang ba jynjar hi mo. Jynjar, ïa phai, ro nai kali lor ni se, re kata. Okay. Ba jynjar bro, u shem la la ka chong jynjar. La la ka chong. La ka chong, phai shim la ka chong jynjar, nga la ka chong jynjar. Ki ba trei kam suk ruh la ka chong jynjar. Oh. Ki ba trei kam sorkar la ka chong jynjar. Ki ba trei kumta chelong ji bro don la ka chong ka chong ka jingkwah, la ka chong ka chong ka jynjar. La ka chong ka chong ka jingmut, la ka chong ka chong ka jingpyrkhat. Da riap ruh jynjar, hei, da leh kumno jynjar suda, te binong kumno te mane. Mar la ka chong ka chong ka jynjar, yi bro. Im hapa pyrthei. Te ka daw nga rwei. Ka jingjynjar shano ngan phet shano ngan leh. Namar nga sngewthuh don la ka chong ka jynjar. Kam jynjar hi mo kata. Te peit uto ba sap kut ba shu leh ba shane shawa ba sap kut ruh. La ka chong jynjar nga tip don beit. Ta ka daw. Tang ba to, ïa kata jynjar te la buh U Blei ta. Na ïa kren se era mo. Ba ïa im shane shi pyrthei. Hap im ryngkat ka jingjynjar. Ha. De. Hap im ryngkat ka jingsohsat. Am ban shu im suk, shu im saiñ. Don ra mano mano ra ba im suk, ba im saiñ. Na phi ong kumno da? Ba shi. Kata jingkren jingpuk ba shi ba lait na. Ba shi kan. Ba shi suda. Haba kumta te. Ada kui. Ada kui mo. Ngam bam jala dei da ma la jynjar kata shim. Again. Te me suam. Shu kren na kata jynjar ma. Kumba la tim U Blei mynshuwa ïa ka im bad ïa Adam. Kumba la tim U Blei mynshuwa ba hap ban wan shane pyrthei, ba hap im ryngkat ka pop, ka jingjynjar, ka jingsohsat. Te ka mut kumta hi im ïa ruh, kumta hi im ïa ruh, long kumta hi ong bun patiang patiang. Na kumno na kata ka jingong jong nga. Kata da ka tei ba thoi. Shi ra tei rit ro. Ka ba he tam kata ka jingong thoi. Nga ra nga pyrkhat ta soi. Kumba biang thong beli la Eden ta. La kop hei. Ka jingjynjar shane pyrthei. Kane da na, man man soi. Tang ba toi kata nai pyrkhat than ra ba. Oh. Ka tre beit kat ba hun beit, hun beit. Pyrkhat than ra ka long ka pop. Mo, oh. Hun beit kumba. Wei la sha tim ka por mynshuwa i ka mata. Ïa pyrkhat spi na to. Tang kawei tang ba. Pynmih dukan share nga. Hei ba ithuh paralok sha shnong da tharai. Da tharai nduh ra meh suam. Pynmih dukan share sha nga kawei ba lait. Sto shane ïoh shu don kumno nga kwah ban buh dukan share da. Dukan share. Kata hei kawei ngan shu shong meh dukan. Ngan buh dong bala. Te ka mut pisa te wan ha nga beit. Te ka mut ngan buh nong train. Kata te ka tharai. La suk tharai. Mata marwi ban la te pa di dukan share pa. Ngan buh bala kin. Ba bon, ba ruti, ba cake, ba slice, ba nadong shadong tu, ban marwi la. Bang biang na bala, na bala, lai ngut. Kawei nongsiat, kawei nongkhlieng. La suk wei nong hi smata. Ni la ra. La di sia dong buk buk pisa wan. Haba uwi u bon patuka. Uwi u bon 10. Ka sia spila 5 tyngka khasan. U singara long pop. Pha buk kin ta bro. Singara long pop, anarkali, jilbi. Pan mithai. U tasir hap buh mo. Na ka sa ji ïa ro shi bernai to u pan mithai. Ïa ro shi bernai slice cake na slice card na tip ra tang ba u to nukon siap top ha. Te kata meh suam. To i pynmih ka mo, i pynmih na nga tang i ni ra nga ra ba bun kam ta se bang tiat tiat hap li bla li sngi hap ksa dak si. Ïa ni sura ta lek mo. Pynïoh pynïoh ngai phai ïa kut ïa kynduh no. Da la ïoh phai ta supun pa ïa nga kata. Shu phone pa ïa nga. Mo. Shi ba la ïoh shu phone ïa nga. Biang mo. Mo. Ym phone ma ngi phai mo. Te tai leh kumno? Ïa, pra noh. Biang hai. Mo. Kini dah kata ki, ka por kam chu ap ïa noh noh ki. Mo. Mo. Por ki. Ha. Te. Ïa noh ta mo. Sa phone ïa mo. Ha, ïa phone ma ngi phai. Ta. Ta ba wat tu kin. Tu ra. Mo. Ta. Ka jingjynjar shano ngan pia. Kumta por ta. Don paralok, don parajor, don mahieng masiam. Ba shia tang shibit shim ïoh beit. Ih, da peit kumne kynchiah chak chak, kum ei bro, kum ei mrad, wan tang wei ban dih shia la ding nim stiap la plie dukan, haduh katne la chan miet, da khlem da nang wan te kumne te nang ra. Wan sera hap pynlait noh dei dukan. Tang nang wan dih shia la khlem don te ngan im kumno kein ngan shong hangne. Da dei ba don nang pan wai te nga hap ai noh ïa ngwei ra dei dukan. Ngan shong la dei ngam im da. Peit pat ngan leh da kaei ka kam. Shia ba? Shia? Ha. Shidut sam. Ah, shidut ah. Shidut. Ha. Dah. Sam su. Sam sam. Don. Jan ba nia? Don sekarang ni ya? Don sekarang. Oh, anu mo ta. Mo. Kena tu leh? Aku wei tang ngam ruh. Ah, tang wei. Ha. Ai sas na? Kena kan? Bam ra. Masak saya. Kumno bam eh, Momo? Biang. Kumno kham macam i biang eh. Mynta te, duna phei. Te phei mynta tre shano, ta shano. Tre ta tengah di tengah phei. Bun kam apa lo? Phei kumno kham macam i biang eh. Tip setengah peit khai ni dukan ne ra. Ba mynta te, shu lah shu te marwei. Kawei ra nga kwah hei ban shi ba don nongshim te. Oh, don paralok jong nga wei. Ba kwah ni dukan. Tu chipu ka. Oh, ngai thu, oh. Ba kwah ha, bang ban dih shia na bang da leh kano na kam tu biang te. Bang kwah dih na shia. Te leh kumno ta pyn-ai noh phi da namar phone ma. Biang hei. Ïa phone adei noh i. Biang hei ta. Thoh ta thoh. Phone ngan tong. Ap ngan shim phone ta ba charge ma. Katno? Thoh thoh pha. 8974. 8974. Oh. 50. Ap sha, ap sha. 8974. Katno? 50. 50. Te 136. 136. Abiang. Kena. Ah, kena. Kena sunga. Oke. Ako. Ako. Thok thok. Dina thok ma. Apa? Sa pyn-ong pat phei kata bro ma. Oh, dah. Sa phone adei ni ra. Oh, dah. To chipuk sana chiar chiam. Tum heh shuwa ym ïoh ne ïoh na tu dukan kata ron phone hi ra shu kan phone la dei na mo. Chipuk rum phone shu ra. Phone, na bana na phone. Oh, na phone chipuk liang. Hello. Hello. Oh, chipuk. Oi. La ïoh. Ha. Shong chi kren pisa ta ba nga te la ong la pa mo hap ai pisa nga la ïoh ta la ïoh ken. Oh, da kumta da. La ïoh, la ïoh. Ha, to to ïa wan kduh ngam ta mo. Ha, to. Oh, to to to. To to. To. Phi la dum ni ya? Asta. Eh, mo. Da ba ni kam ta nga hap ïoh ba shia phei. Ba shia? Phi shu kata ka ba shia ban. Haba la pynïoh, la pynlong ka kam jong nga, la pyn success ka mut, ïa kata ka ba shia li wat khuslai. Ha. Tang ba, kumno, shu ïa li mih na, ai na phone na. Eh, la lap ai, ai man na phone mo, kan le phi mo. Ai, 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 na phone to. To. To, to, ma to. Ai, kan. To ngan save ïa da. Dukan shia ma. Ha. Phone adai ba hi ma. Dukan shia. Swek. Phone adai ba hi kin. Khublei shibun. Ta. Che phei, wat khuslai shu tang, tang ba pynïoh ïa nga thwei. Katno chi kmian jong nga. Phei wat khuslai dam ta kata. Te. To. Kumba phi ong kata ka. Ba shia mo? Apa ïoh ka dukan thwei. Pasta. Ba shu bud la shirta tu phi la im. Pasta. Mo. Sliam mo. Phei beli ba yang kan nai. Ma pha mudi kana kutli pung. Pha dar ba shia kanai. Ta ka tau ta pha. Pha mudi kana pila pung ta ka shia. Ada pa pha kanai ba shia. Peit. Bai shia, bai chembam, so bai kui. Ba skret la tam ta pha ho. Ju ai ba shia bro san hajar ro hajar ro. Ani. San hajar ba ro hajar la ai bai khau ta pha. Eh, kanai ta. La dap ka to. Pha mudi kana kutli kana pila poi. Haba ong bai shia ro. To to update up up update an krong up krong krong krong. Plus 50 tyngka. Oh, sat. Shim la dap ka to 80 tyngka. To shim phei shi dus ro. Long khen duk rak nai. La dap ka to ka pisa ka to mdi shia. Thaw ju kbar ïa nga, da dih ar hajar kutli ro ka u mon ma nga. Tang ba la dom da sngai ro nga pha. Andi. Thnga thnga ngam long perlok. Hei. So. Bila pha pikir. So, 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 so. Aswam. Aswam. Kila pha tau ko. Hei. Aswam. So, so, ra tau. Ani perlok. Hei. Ani ni ka bro. Nga lut pisa. Oh, tong ai bai shia, ai bai shia, bro, 30 tyngka. Kata ka la ai so 50, la long phra. Oh, tong bai shia te, ong ba san hajar ro hajar. San hajar ro hajar te. Ni. Ai, sno ni ka ka lok. Ni, chait bro. Batir ba don to ïa dap sto. Hish, ai kai bro, wat ta thoi li. Hei, kiri so.